Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bamda kasni. Kasengi nongra po ka jila hapo ka Shatri jong ka Hill Farmers Union HFU kan pelong ya ka dorbar ba ki nongrep ka jila ya ka ban pelong ha Street Convention Center. Ha ka South ring unok pra arhajar arfly ha ka khat ndu taring nadu ka por khatway ba ji minstem. U President jong ka Hill Farmer Union uba Commander Shampliang layathu. Bahagati kasngi onya kran shibun ki issue ki badai na kabanta ki nongrem. Ulayathu bahagati ka dorbar onya tai ki mat jong ki nongrem kum ka school jong ki khun nongrem ki badai banyo benta ka bakerpang kum ka jingsiu na ki free coaching class. Kimat ki baki nongrem ki nyatai ru ikayo ka hat ki sembai berkilat jingyaram jong ki nongrem na ka sorkar ka deban nyat bet yathu uba Commander Shampliang. Kani kadi kedorbar ba balai ke Hills Farmer Union kala pelong ke kedorbar jong ki nongrep ka blatip kum ka Meghalaya Farmers Parliament bar kila don bun ki issue ki bla say de ki nongrem Henryna ka bentaban ailat ya ke sorkar bakan pendep ya ki mat jingdawa jong ki nongrem na ki spa teli ki mat ong uba Commander Shampliang President jong ka Hills Farmer Union. Hagati kasngi Southrik on ye krenru halor ka jingtmu ban ai jingmun sya ka sorkar halor ka an Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Act 2017. Nalor ka ni ulayathu bahagani ka jingyalang on ye krenru halor ka jingbeteng jong ka jingot kilo hayodo ikimar jong kinongrem. Sengki nongrep apa ka Shatri jong ka Hill Farmer Union ni subaban priang subhaya piki nongtho ningkom nakleng nga ngada yuba Commander Shampliang dari Presiden jong ka Hill Farmer Union jong ka state barakawai tingidon iba Alfon Bad Karsentiu ba Alfon Bad ide yu General Secretary jong ka Hill Farmer Union jong ka state central body matangidon ya ma Chanbor Rumbai ubade yu General Secretary jong ka HFU West Hill Unit haganika por ni wan ban ya kendo bat piki media na kabenta ban yatho hakabede bat ka jingelang ka jungi ka bangin salong ka Southrik ya ka bangi khot ka Meghalaya Farmer Parliament kini ketika parliament jongki nongrep te hakaju ka por ni subharu ban pentip ba ka Southrik ka deiru ka ju kasngi kan mau burom ya ki nongrep ya ka ba latip kum ka Meghalaya Farmers Day te kini ka Meghalaya Farmers Day nakleng jungi kum ka HFU ngilapan benah u arajar kat khandai ban rakhe kum kasngi ki nongrep tingi sukmen ban nakleng jung ka sorkar Meghalaya pede kala wadra ya ka notification bat menta ka Southrik di semban kala long official ba kasngi ban kenau burom kerpang ya ki nongrep jung ka jela Meghalaya ya kene kasngi kalau ka kerpang mar hakaju kapor nginyo ban rakhe ya kene kasngi bat hakaju kapor ngiyo ban pelong ya ka Farmer Parliament hakani kasni menteri rambah coba jela konrak sama unwan berlong kongsan nangka i menteri badi kemi ya katna veterinary iba elhek kum sembut kongsan bat kum juru kum ikong amprin lingdo i Dr. M amprin lingdo ibade i minister badi kemi ya kinorap i in don lang ha kataika jingelang dengan kajupun poi syakin nongra kata kadi kuwi kebaar kelongba kejung pun iki sembai limba ki blok kaslen palap teng-teng ke portung kalalaj usembai undangwan kata kadek kuwi kebaar kadai kejung penslam joka sarkar namana du usnam arjar akuwi hadu menta arjar akulai lajan kut Henry ki patyo ya kabai compensation dan ikijuk penjot jong ki marep ha kabor jong mariam te kidan kejung keli ki we ki kejung keliru ba kidan ki blok namar ngishim kumba san keli kejung keli naman ke blok te kidon ki jingkeli ki ba kadon ke blok ka bala dapha ba kadon ke jing smukhia jong ki nongrep ha ka ba kidon ki snong ki jong ki ba ki bun ba ki drop out student te ha ka bari bat kani ki nongrep ki pan ya ka jubab na ki department ki bari ban kmi kum na ka education department ba ka ka plan jong ka sarkar na ka benta ban penduna ya kani ka drop out ha ki school nong kandong te kawai ke jingkeli ka bawan na po ngakan mau ka bawan na po East Janti Hill District ba kadan ke jingdawa na ka East Janti Hill District limba ki nongrep ru baki kwa banbu ya ka free coaching center khnang ba ki khun jo ki nongrep ki badan hakati ki district kin jo ya ka ban pentebet ya ladi ban ya khun hati competitive exam ba pher kata ko bolong kum ka JEE nang ta ka NEET bat kumjuru bat kidan ki kun jo ki nongrep ki badon ka jing thrang
ban yakun ya ka UPSC exam ro te kani ki jingkeli ki ba kinong rep ki keli bat ko wei ka jingkeli ka ka balami ba na ki ba bon ji blok ka long ba balik ka sarkar hadu ta kamla ban penduk ya ka jingot kilo